mentag ngi ka seng jong ki engineers jong ka MUCL akan thup ya ki computer science ki mechanical bar ki electrical tak ji kershan buya lang engkat nang joint action committee ka akan thup ya ki association jong ki accounts nang account association jong ki civil engineers bar ha cukup puar ka association jong ki power engineers nila elum hani hap plau jong ke MUCL headquarter hapo lum jing shai bat men pau ya jing persat jong ni halor ka jing sha welcome si teng por jong iwe I member jong ke association jong ni ibadai I senior member bebat ya post jong ka superintending engineer energy management Keteng na ba ni ba shawin ka? Basa suspend. Keteng jong I dei ba hamar jerwa. Ti hadin ba sha weng kam steng por ini I rang ba ni nagali ka association jong I la lum ya ke state committee jong I. But hadin ba ngila pet saniha ngilap bagi ni ke baro kini tang kijing kuno ki bom dan nong rem but kita ki charges ki bala ai ki babu halor ka ba ila sha weng shisha gindapet kim dan nong rem satia uno officer la long officer ubudan buram ubutip ya ka kamram la jong but hadu menta kasngi nga daladeng la itu ula absan snam ngam jutlap ba uni urang ba hagaktian keren ne haka ya ke yang ne hakikam ki jam jang u ba don ki aka bangila mun keno nim yo ai henry kani ka management menta yo la se ke aka bra don landet ba ka jing tumu jang ka klum urlang ta ka daw kala suspend no yu tengin kani ka seng jong ni condemn ya kani ka jing le jong kani ka management but tak haduk ba kala tumbiang yu hagi suki ka bu uju syang menshwa ni num syang tat ni nyai beteng ya kani ka jing yakhi jongi halor kini ki charges ki ba ka management kala ba balak keno ka failure of officer to perform duty ni ngitip baka post jong superintending engineer energy management kalau ka post ka kam ha ya ki expertise ya ki jing nang jing tip ka kerpang ta ka daw don kam ban ai training ya kini officer la ni kino ko basong to syuki namar kani ka kam dei ka basok kani ka kam kolong ban perkhat bat ban pe bakum no bat kat no kini ka power ke judan kam hapa state ke jongi but takada uni officer teng yo ase umyo thiaru hapet be hano go por ya ke jingdon kam jingduna ya ke jingtam wa balance be ya kini ke baro te kani ke jingno jang ka management halor ba uklam le bhaya ke duty kalong ko bom shong nong rem namar uni officer claim na pak training AI shwaba un simply ya kan kam but ula tray bro kata da kajing start ke jong but kajing nang jong ba ulap ha kajing tray ha kan ni syuki bo shong ta ha bo shong ha kini kisni ba da takdaw ban syukno ba une ula fail ha ke duty la jong kalong sisha kam don nong kabar kalong ba kakeno ka management ba unu officer ulak trekam klem da buat ya kita ki kendon lane ki standard of operating procedures lane ki SOP bi ki ongmo da ka ba shim jingbet nau
CMD shwa baun sign ya kene ka power banking dan power swapping. Kataru nilap ba kam shong rim. Nomor ba kani ya kene ka power banking bat ka swapping. Larai be dau SEEM halor ke jing batha jong karai jong kini ke PMC bagi ong power management committee bat ngilap ba hadu kini ki benai bala dep kamdon setia kanu ko order ba kumi unu CMD bementa ban supersede ya kata ko order ke ba ECMD menshua ila ai ho bulan Julai bat ngilap ru kamdon AA kata ka SOP nak benta bat trekam unu SEEM tak ada ngilap ba kani ka jing welcome ya uni orang ba kalau sisa kamdon rem but kalau unjustified. Dia syuk kawai nak kajing keno ba kajing le jong uni orang ba kalau wanra ya kajing duk nong ya ka organisation. Sisa kani kalau nong kajing keno ka sisa ni kung ki member ni ka sumsi. Nampak ngindepet syawai pat ka organisation kala AKA ka management kala shimi ki rai ki bobon ka shisha kala wan rai ki jingdu nong kraw ya ka organisation jomi ya kita ki baro kala lendet kempe kemenungkong ngan itu EP kemenungkong ka enterprise resource planning ERP project ya kan project la IT ban pentri kam ya Satnam Global Infra Project Limited. Hakaba ban supply ki komputer. Kabang itip hayu menta. Kim kat trai tang shiki hindu phonyo ko hajar ru. Henry Pause. U supply hakador kaba. Sau sha tam ya lailak. Laipun riu hajar. Laipun riu hajar. Hatu kane ka monra ek jing nong ya ka organisation kane ka jigling abu i pai ba kane ka use ki la suspect bagi ki bom gun so but sakawai ru ngan ya thu EP ba kini ki komputer hadir bagi la wajing tip kilong ki komputer ki bom don show ka production jongga company basnai ka company kata ka Dell kata ngamut kani lada kani ka sneo menta hap condemn bai yo lese ngimla banom kini try kini komputer kila susim na ki workshop na ina try ki bala condemn mensua ngimla ban oi kata tamba ka i ka kolong kumta te kanero kolong te kalong ka AKA kalong kumbala thap ya organization kabar kalong ka sobhagya scheme ya kini ka sobhagya scheme bon kim print bat electronic media kila ai khu bor halor kani ki kendrum halor kani ka scheme ngani thu ifi kito ki jing tho hapo print media bro sikata ki dei ki badan nongrem bat ki dei shisha nomor ba ya kini ki tiar kita la thiet hakador kabala tam ko 100% chispa percent hatu kani ka monra ya jindu nong ya ka organisation jongi kabalay ano ipi ka smart meter kaba pala ba yung smart meter ro la ai biang hunu Satnam de tuju but yang ni ka smart meter kumbang ila tip hakni por bla de hak tu jingi ki jongi por bla de UCMD hakmat ke media ula ong ba we have scrap smart meter patrai pikan mau kata Henry kensan open mi ka order ka LOA but ul I know ikare kam smart meter menta syau Satnam ujuk but hakador ka ba fitip menta ka ba lais pa persen halor ka rate ka ba Hawaii ki state menta kia di dan kia the kumbing itip kani ka smart meter program jing sha kani ka flagship program jong ka government of India kaba kala khot ka smart meter national program SMNP
hakaba la IT ya ka we ka company ka EESL ban pentrai kam ya kan ni ban ila tip hagi state kum ka Haryana UP bat ki we kila pentrai kam ya kan ka smart meter program bat kila supply unit meter tah ka dor 8000 lai spak tengka balai kan ya state jongi pat kum bagi lai hadu kendai hajar sau spak sau tengka hatu kane kamuan ra ya kecing duk nong apa organisation jongi pangan ong ye pi kane jing siakan kata ye pi namar ba man ba kimita ni install ni hap sim biang ya katuk investment suki ni hap sa ka bill kane kadon kecing kata yu pai ba dang don susu ka special tarif bala ayu Bernihat Industries Association hakador ka batang sau point khandai tengka unit yakane ka case ngine kaliang ka joint action committee ngila sngo ba ngim sula shu ban sha ye gine jingle talong go bale thombor takadaw ngila file ya ka review petition untuk MSCRC but nga strat ban penbenahang ni ba ke MSCRC kelap dia ngi petition jongi pat la don arkli ki hearing pat ngkerben bashen ngindon biang ka hearing but ngidang up ya ka rai jong ka MSCRC hatu kane ka jing penduk nong ka jing penherdor hadu sau pun sau tang sau tengka kendai phonaya naka hendriu tengka hendriu phonaya kamdei ka jing penduk nong ya ka MECL perkat ma phi pai ba dang don shu kidan ki special concession biki ai ki company ki behe kum ka JUD cement hatu habala ai ka blanket order ban disconnect ya barok ki defaulters lane ki consumers badan ki outstanding bill hatu balai pat ki ai kene ka favoritism yo nu JUD balai tang hamu sil tang si crore ngi hap reconnect bank na ka arfu sau crore kat ba ki we ki ordinary consumer pat hap siu full back lamkom ta laot kane ka rai ngasio kolong anti people amde sutang ba penduk nong ya ka organisation jongi hendai kalalong anti people ro kalalong ba thau siliang shu kanamon shu special concession ki ba ayo ne u Sai Prakash Alloys Limited unero udai ban siu aduh kumba arfu crore hendrai pat kum johi hap reconnect biang yu nganya thoy phi uneu Sai Prakash lai ha ki di ski bala dap la lab ba temporary kimita pat temporary kimita energy meter kalong ko ai Katkum Electricity Act 2003 kamsha but ikini ki ba temporary kimita la ken be iki bikini bunok tu lai but hadin ba ki vigilance team kila lab ba bula temporary kimita kila le file ke FIR katkum ki kendon jok Electricity Act 2003 usiam di jongi hari katu kan segi transfer rumah ni baru gini nadu ki staff hadu ki officers kai ke jingmot pitrai kamdan AI na sundet kadon bat nilai iha kot kubor ula shumap ya unu Sai Prakash kumba siklur nyopo saula naka laikror saupo prala kabadai ka penalty ubadai ban sil namar bula temporary ya kene ubitar handela shumap balai shumap habai gini ki ba ordinary consumer jongi pat amlang man ma should disconnect bai kabla yu tai pat
Ula cuma apa ni? Bas kawingan itu ibi. UCMD dan ke bor ban map. Takum ka act. Katkum ka act. There is no mercy. Hap siu ba iga penalty. Kamu UCMD dak bu map ya kani. Ula le iga kambe ai. Ki kadar proper process